Ban bateng ban siya mikilat jingada nang mata kajingwan lan shop ka klam COVID-19. Bat ban pensukru nang mata kito ki longïing ki baduk bekerdu. MLA ka Jirang constituency. Uba esotun ula shimkia. Ban bu da ka corona care center. Nakamta ban sumar. Ya kito ki basyakta na ka klam COVID-19. Kibahap apo kathain Byrnihat ha Jirang constituency. Ya kani ka corona care center labu hadan Bosco Higher Secondary School Byrnihat. Kabade hadin balailat da keyboard peniyai ketika school. Barangkat ka jing trailang berkatunat ka koi kakia. Harangkat ka jing kli MLA ka Jirang constituency uba esotun. Aso ban penpau ya ka jing so kemen ya i principal jong ka school ibala ai songhai ni ya ka school building ka school building kalong ba niyo banbu ya kata ka corona care center kumala pensyai kumala grand dari DC mana ilapa ban reactivate ya baru ki CCMC bat kini ki CCMC badan haman lagi senong la create ban ya kita ki CIC banbu ki community isolation center kejingbu kini ki isolation center kumala penpau di madam DC mana ba kan ïarap khamtam na kumta ki tu ki longïing ki badan ha kajing duna ki baduk ki bekerdu ki ba omdan ki kamera ki babyang lada baja payo positive uway na kuwi ki yeng ki nyasa ki non lajar kat bagi don deja ba kuwi ki yeng ki don kumasangut dan rumut lada ki don tang kuwi kamera lena a kamera kalong ka ba atau pada kata ba kala ban infect kuwi ki family members ki badan ha ka tu ki yeng den ta kadau bala aila ye mana ki senang bakin senaya bakin bu ye kirit ye kita ki community isolation center te ngangis kam bat ngalai bun ki senang kelakun kre bat kebadan kam tu keba ngalai hakani ke por baladan kam ban bu ya ka corona care center hakani ke area bejuni ban bu ye kitu ki positive patient kiba dangla ban ai jirap lingba ka guidance jong ki doctor ka jirap jong ki doctor ki nurse haka corona care center but day na katagadaw na kaliang jonga kumunong nikmat ngala shimbi karay ban pelut ban thit ya ki oxygen cylinder really likely in book happening in IT haka Byrnihat PHC nam ta kacing penun ban penun kam but likely in Raksha Parma CHC but nolong ta ngila thiet saubutli ki jingthia ki falling beds nak benta banyo ban penun kam ban menta at present ngelayo ban penkre ban ready kumba apotally shipotally kan dei hang ni ha ka corona care center ka bari hani ha Don Bosco but shipotally kan dei ha pasakma ka target ka juni ka dei sauko jingthia but habang ibu kini ki corona care center ngidon kam ya ka guidance ngidon kam ya ka jingrap na kalian DMHO na kalian ka health department bamaki kin pet kit mi kin ïarap nak benta kumno ban sumar ya gitu ki nongpang